khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Seng Samla Mawlai Pyllun, u Bah Samuel Biam, u la ïathuh ba ka Seng Samla ka la buh jingkylli halor ka jingkhlad jong ki arngut na Mawiong. U Bah Biam u la ïathuh ba u Joint Secretary ka SSMP u la rah ïa ka jingkylli halor ka jingjia shah pynïap ki arngut ki mynsiem briew ha Mawlai Mawiong ha ka jingïalang ba la khot da ka tnat Social Welfare, namar haduh mynta kim ïoh ïa ka jubab bad la shu sah um dum. Shuh shuh u la ong ba kane ka jingïalang kam dei ban shu kut tang hangne ban shu sngap tang ha ka jingpynshai na ka liang jong ka tnat. Hynrei ka dei ka kamram jong ki ban wan sha ki shnong bapher bapher ban ai ka jingpynshai, khamtam ba kin ïakynduh ïa ki nongïalam shnong, ban ai jinghikai ïa ki nongshong shnong, ban ai ka jinghikai ban ïada ïa lade na ka jingshah thombor. U la ong ruh ba ka Seng Samla ka kwah ban ïoh ïa ka jubab kaba shai halor ka jingkhlad ki arngut kiba ka tnat pulit kam pat lap ksai ïa kiba don kti. Bad haba ki buh jingkylli ruh, u SP u khlem don shuh ha ka jingïalang ba khot da ka Social Welfare. Kine ki consultative program kiba ka sorkar ka shim, hato ka long ba donkam ne em? To, ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban ïadon bynta lang ha kane ka consultative meet relating with the crimes against women and children. Tang ngi la ïoh ban ïashong katto, ngi la ïoh sngew shibun ki kiei kiba ki nongïashim bynta hi ki la ai la ka jong ka jingai jingmut. Bad kaei kaba na ka liang jong ka department, nangta ki riewrangbah, lane ki officer ki bapher bapher ki la ai ka jingpynshai kumto. Shibun ha bidi ba ki ai bapher bapher. Na ka liang jong ki nongïashim bynta ruh, ki nongshah khot sngewbha ruh, ki la ai la ka jong ka jingai jingmut, ba ki la pynpaw la ka jong ka jingai jingmut. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka Seng Samla Pyllun ruh, na ka liang u Joint Secretary jong ngi ruh u la dep rah ïa kawei ka question ha kaba ïadei bad kawei na ki jingjia hapoh Mawlai. Khamtam tu ka jingjia jong ki arngut ki mynsiem kiba la duh noh hangtei hapoh Mawiong. Bad na ka liang jong u Joint Secretary jong ngi u la question ïa katu. Na ka liang jong, nga kren da kaba shai, na ka liang jong ki officer ha jingshisha ngi la khmih lynti ba i Sir Vivek in ai ka jubab tang ba la da mih noh. Namar ba hei ba ïadei bad katu ka case, haduh mynta ka long incomplete. Te na phi i dang ha kine ki khyndiat sngi phi la i ma phi ruh, ba ka la mih ha ka news ba ka sah ha ka Umdum. Te hooid ka long kaba donkam haba ïadei bad kane ka crimes against women and children. Ngi wan hangne namar ba phi la i kumto ngi ïa pynlong ïa ki jingïalang bapher bapher, ngi kwah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ngi kwah ïa ka jingshong shngaiñ, ai khamtam ïa ki hep ki barit, lada ki dei ki kynthei lane ki shynrang lane ki longkmie haba ki ïaid ha ka lynti ka syngkien. Te nga haba ïadei bad katu ka bynta ngan shu ïathuh ïa phi, katkum katu ka meeting kaba ngi pynlong ba ngi hangtei hapoh Badanheh, kaei kaba ngi ïaid sharum shaneng kylleng ka shnong Mawlai, ngi ïohsngew khyndiat ka don ka relaxation, ka don hi ka jingheh. Te hynrei kumno shuh shuh ban pynbha shuh shuh ïa kane, kumno shuh shuh ban wanrah shuh shuh ïa ka jingshong suk shong saiñ lane ïa ka jingshngaiñ, ka long kaba donkam ïa ka department. Kam dei ban shu kut tang ba kane ka jingïalang ka shu kut tang hangne, ba ngin shu kut tang ha, ba ngin shu wan hangne ban sngap ïa ka jingpynshai na ka liang ka jong ki. Ki ruh kim dei ban shu kut tang hangne lane tang hapoh department. Kam dei ban shu kut tang ba ngin shu wan hangne ban shu dih sha. Hynrei kaba kongsan eh ka long ba na ka liang ka department, kim dei ba ki staff jong ka department, jong ka social welfare, ne ka health department lane ka police department, ki dei ban leit shapoh field, ban leit ban ai ka jingpynshai sha ki shnong kiba pher bapher, ba kin ïakynduh ïa ki nongïalam shnong, ban ai ka jinghikai ïa ki nongshong shnong na ka bynta kum kine ki lad jinghikai, ban ïada ïa kane ka jingshah thombor jong ki longkmie lane ki hep ki barit kumta ter ter. Ngi sngew ba ka long kaba donkam ba ka dei ka bynta ka jong ki, namar ki trei hapoh ki department kiba pher bapher, ka dei ka kamram ka jong ki ba kin leit shapoh field khnang ban wanrah ïa ka jingbha ka imlang sahlang, ban wanrah ïa ka lad jingïada na ka bynta ka jingsuk shong saiñ jong ka imlang sahlang. Te tang kata hi na ka liang ka jong ngi, bad nga sngew ban ong ba nga khmih lynti ruh ba ïa kaei kaba u Joint Secretary jong ngi u la dep wan question hangtei ïa kine ki nongïalam, ïa kine ki officer kiba pynlong ïa kane ka jingïalang bad kumjuh ïa ka police department. Ngi kyrmen skhem ba kin ai ïa ngi ka jubab haba ïadei bad kane ka bynta, khnang ba kine ki longïing kiba ïakynduh ïa katu ka jingeh kin ym sah ha ka Umdum. Te phi ka don kawei ka jingkylli kaba ai ka mynne na ka liang jong u nongïalam jong ngi, u la question hangto haba ïadei bad katu ka rape case. Katu ruh ngi sah ha ka Umdum, haba ngi wad jingtip ïa katu haduh mynta ngim shym la ïoh. Te ngi kyrmen skhem ba na ka liang jong ki hadien ba la dep ban rah ïa katu ka jingkylli, te na ka liang jong ki officer bad kumjuh ruh na pdeng ka department ki ong ba ki la record ïa kane, kin sa shim khia ïa kane ka mat. Te ngi kyrmen skhem ba kane ka consultative meeting kaba ngi ïakynduh mynta ka sngi kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi, khnang ba kine ki jait program kin long ki lad jingïada na ka bynta jong ngi lang baroh, khamtam na ka bynta ki hep ki barit, ki longkmie longkpa, lane ïa kumta ngi hapoh ka imlang sahlang hi baroh kawei. Tang kata hi na ka liang ka jong ngi.